Klat kendit kami jong raj Kushwaha hadin baklayo ya kajing panghat atak. Kami jong raj Kushwaha kalangat ha kajing panghat atak kabla penlong ya ka ban klat no mariatip ya kajing syakem jong kun ksiu jong ka raj Kushwaha. Katai ke kubur ke basngusi kalapha ya kajing kendit lingba ka sinong tenrai jong raja ha ka distrik Fatehpur jong ka Uttar Pradesh ha ka baka kami jong u kala jusa ki bahayeng hasam kila penpau baka tei kami kabla suthu bakla kala yada da kajing smurit yo raj Kushwaha hadin kajing syakem jong u da ka ba pen ya kajing long klempop jong u bat da ka bakam baula syak pengat ha ka frame Raj Kushwaha udena ka sinong rampur jong ka Fatehpur bat kaying kasam jong u kalalait sa sendur si posna menshwa na ka batawan wat ya ka kamai kaji kat ba ki babon ki bahaying hasam kilaya so bat ki ha kanong ba hadin sisnam kat banang kiu ka jinglong jingman ha kaliang ka pisa tingka jongki kapara ka bakham he jong raj kala sakot ka sinong bat ka kimi jongki kalong ying kelamat syusyu ya kajing jenjar ha kapor jong ka klam COVID-19 habau kupa jong raj Kushwaha ulah klat no kabala penlong ya raj ban leit phai no se indur ha ka ba ulah yo kam ha ka kam sna plywood deling ba kane ka kam bala ong ba ulah kendu ningkong ya ka sona merkuan si kabala stang ya kajing linti jong ki jingja kiba ha ka bakut kini alam se kajing peniap yo tengah jongka bat ka basngusi kajing yap juga kemi jong u na kajing kendit Raj Kushwaha udai na kasinong rampur juga Fatehpur kibor sensar snong kila pentikna baki kenya kajing yap juga kemi jong u kum kajing yap kabaya daya bat kajing kendit om kabasuba wala kane kakam kadang don hapok kajing toket kabajor kad baki kanuhun forensics kidang peteng ban bisar bnia ya kisaki ki paramarjan ha Fatehpur ki batai sepang kalong ying kabla syakta ha kajing susi ha ka kajing klat kansan jong katei ka kemi kala penjori kajing susi jong kalong ying halor kajing don keti jong raj Kushwaha ban peniap yau raja ki telong kubur na ki pulit ki pentikna ba kajing toket karaya jakman ha ka ki officer ki bot ya ki lanjing toket ki babun ha ka bedai bat kajing don keti jong ka sonam bat uraj kane kamukot rumah kala kring ya kajing perkhat jogi paipa ha kaleng ki jaka jong ka Madhya Pradesh bat ka Uttar Pradesh ha ka baki babon kidang ap ya kajing lap jong ka forensics ki bala ban kata bat banwan ra ya kajing don kiti ki ba khambon